Working President ke Parti Khun Hinyautrap National Awakening Movement, Uba Thomas Pasa, mentakasngi ulapan pawi kajing ngojong halor kajing pemna Menteri Rangba kajela, konrat ke sangma, baka sorkar kan si tulap no ikinong tray heki lightly ki District Council, kata ka KHADC, GHADC bat ka GHADC. Uba Thomas uloong baladai ketulap ansiu no ada sorkar ya kabor thongkam ru kan poi kapor baka sorkar kan sistem no haladia kani kan kata ru ya kabor rekam balad lu jingki District Council hakani ka benta de benya shaya karukam siu ya ketulap shikinong tai ki District Council ni kajing ya ka steps ke baka sorkar kamut ban sim halo ka tulop jong ni kinong trai te lada ki try taki EDC ka garo kasih baka jen yakin keren telese kan pembakla ke ni baro pina kalian ngajong i tu khobor bana kalian ka state government kala pen bena bakin siu tulop hino ya ki nong trai jo kilai di ki EDC sebenarnya ko ka state ngajong na kalian ngajong i kani kadai kataka political decision yo baki sim nomor ni kajing siap tinggal long ba kani kala ban pentot bor padai ya ka bor balai lut jong ki district council ki badan apa ka state gajong ban haba ni ong baka state government kan siu tulop ya kini ki nak try jong kamu mo yu mon ya ka appointment ru on control no daka district council ya ka promotion ru on control ka on control no daka state government tilada ka state government kan control no ya ka employment procedure ya ka salary ya ka promotion structure jong ka district council ka bamot kalalu ban tuklari ki kom trekam jong ka district council bat kane kandor ka jingma ka bakhawa ya ka district council apa nya busan snem ka district council jong ki rakyat kila tri lai lot andrei ngi pa de ba government ka penbana bakar su tulop hi ya kinong tri jong pilai tili ki edisi si no ka state ka lenga jong hi ni sim ba kane ka rai jong ka sarkar ka de ka ta rai politics banyo jong ka politics hantam ek ki election di ba sa sisnang ban one stage pro karo hills hane ka bakham kongsan pada ngi i kani ba kani lesi kala kan de kata atem kati persyang jong state government ban control ya ka district council ka pung jing ai bor jong ka 6 kadi ka terus body kadi ka sinak trikam ka balai lot hendrai lada ka state government menta kan sil ka ong ban sil salary ma kamut ya ka kom tum kamru kan kom state government ya promotion ban bentaru kan sa control itu state government kita ni pada lesi kan wan ka jinge ka krawa ya ki nong trei badru ya ka district council hi barawe te na kalian ka jongi khmil enti ba na ka district council hi ki ban riak ya ni ka decision jongka sa state government ban na kalian ka jongi simune we ho ni itu ka dia ki sete sapo ka garo ki bamyo tulop sa pulai benai ki di kajing sathi besani ka affair te tamdi ka ju ka problem bangi face ban lada ka state government ka snow shisha ba ka isnei ka council ko ban pun scam ka council ya ka pisah ka council na kalian ka jungi ka linti ka ba simple ba palai ya ka share jog ka council ka por ka bade claim da set lagi kita tanggung taruh le se kini ka council ki jongi kin la ban yeng ala jong bija bat ka bar lada pi ong ba yarap pisah tengka ai be tengka pisah tengka gran satu council ai ka council kan tigi ken ya ka siu ya ka tulap mentak ini kijing kelibi mentak ka state government ko ang bakan siu tulap maka kabamon ya ka salary jong ki nong tre jong ka council on siu na ka pla pisah jong ka state government kabamon ka habdan ka budget jong ka state government kanum don ka budget jong ka district council dikini baru kijing plumat kiwan but ladang yang ke state government kan siu nak budget mut dari auditing ro di bandon balada ka ong pada ban insi ko state government hinagin odno na kataka share juga district council kam tan jingmut e ka bhawi ai ka share ka district council ai ba kin pe hi daladi de khrang ba konstan tang di be la nyu pusan stem ayai ngila penne bensa ya ka bor balai lo juga district council bat mentak di hadin nyu pusan stem kanum ka district council hi khantam ni lai kim dei ban sha state government hak kerteng jong kataka salary bagi dong ba kinailat ya state government bahkan rung bat tukar kam jong ka district council oh ya kinong teri ki bateri ki yo pisala lesi kan dong ka ji sultanat andai gimdei pada ban ya pen pada ya kan nong rim jong ka district council kan khrang ba ka thamai ka ba perlong ya ka district council ban sendur longdur hak ni ka jai mudu jongi kan ne ba kanang la ban teri khamba kan te itai ji posnya nak ka jong tak yang ba jikali ba mi yang ta ba tang iki nong teri la jong ru
timla pensil tulau. Ni ikinan kinong tray gibla isong yakhi kiong ba sarkar kala awang yakam yakhi nama bom dan pisah. Di haba yala di rung ikadong kajing hiran. Dia mentah pin ong pensil no sama pi yo ko poi pada put ba ki nong tray jong diskon tu kin sa awang kam. Kin sa be kam bagi yo mentaru. Tekan ni kadang pen mensau susu pada ikin nong tray jong diskon se. Tika haba kadu pada. Ni ki pada don ta concern ni pisno ya kai ka ba ngi don.